Ka kenhun ba kentup ya arsan dili ki hati kentup ki barit bat ki bahe ki lasang wat jingbam si ki caka badang te ki office trekam ka sarkar ha ki benta ba khamsa kendong ka sor tura harilum garo ki balapha ika video so sulong mail kro ka tiar ki athu balaya sngo ka kenhun ki hati ha ka steps potrik jemang araja akuar hadalongre hajan ka caka te ya ka tura medical college bat ki benta ka balongre kamsyam ladon kanu ka jingpentut ki hati ne ba kini ki hati kin penjular henrai la subajur ba ka jingnang yai duna ki khlau bat ka jingbom yo bam kala penlong ki bantur se kisnong brio kabala banwan ra jingma hadin habun